Ga sgi utrai ga kerpang ya ka bakum ka pentorong kra district ka lapan bed ya ka ban kan mau ya ka jingthung ka district ka balong ka khat pratrik jong puna April ha ka snem araja sipo ngila ya limba gini ki khat saw tul ki snem ban ngi ai ngu yu blay bo blay ula dar kat ula ka jong district pat borok lai tuli ki balang hala ka jong district ha ka jong sekuri ya ka kam ka jong u Kung district kidon ki kam ki jongka ka khmat e kalong ka bedai bat commission ka jongka hapreng ki bom nang ban kren khasi bat ko pat ka badan khmat jongka kalong ha ka bedai ba ka jing kun kre ka jongka na ka banta bantai ya ka yeng district ngis kam bo boleh dor kat bal ka jongka district Pada kebakum kan kasngi keba kalong kasngi keba sngi utrai berpang ban kan mau ya ki kam jong desek in buti hau play leng ba ke jing duai ke jongi ba play don rekat bala ke jong desek nadu kinong kit kam ke jongka ki seng apo jongka ke jeseng kan thei bat kum ju ru ka pentharum khra desek si union ki balang apo jongka bat kerpang ru nagamta kini ki project ki ba ka desek ke don ka commission ke jongka Bat kum juru ya ka jing persang ka jongka bala kumno kini ka snem yo ai ka ban sedang ya ka ban sedang bantai ya ka yeng juga desek te shwa begini ya chakmat ha ka basekri yo blai ngan puli ka to ini ki bentana ka tin jong blai ali tung ni rawai yo trai tung ni kan ut sautanat yo mau siang ka jong penem jong u Tungin yawan hakmat jong u daga jing aingu. Tungin yakan ut sautanat ya u degi sam. Nabau trai ulong ublay bakrau. Bad usim u bakrau. Halor kiblay baro. Ini ruai ke jing ruai ke cispa sapu ar. Ke jing ruai ke cispa sapu ar. Tuai banyak selok kikur hau trai. Uhukum ukres bakin iit klamwai. Kejinglong siteli ki khun jong ublay kapen pau kapurom ukres haperthei kumto bro lai tili khat kejing ruai ka chispa sapu ar To ai ban ya selok kikur ha utrai uhukum ukres bakin it klemwai kajing long shiteli kikonjong ublay kapen pau kapuram ukres haperthei topen long yang ikum kabalang baseng hadur jong kilai ngot hauwei haneng kajing ya long kawei kabalang baba kaplaya kibreu ba you grace me lapa kabalang shiteli kayoka borblay banyeng ha kakoma banjop ka perthei kakot ya uben riu shajing jot blaha kalam sha kajing em ujisu blaya
Blade hau blade ke jing duai. Ngan pulih kat tu kan iki bentan ke tin ke jong blade. Ya ke balak wan syam. Naga kitab nang itu lupa Jeremia kalau nang baar. Dekat ke bakhandai hadu ke bakhat lai. Bat kumjuru naga gospel Yohanes kalau nang ke basau. Kedekhat ke bakhat lai hadu bakhat sang kentien ke bangkum ni. Namar kata ngan sudang ya sai bat pi ong utrai. Bat ngan ya sai bat kikun jong pi. Namar turingkang segidol nong kitim patu khmi patu pha sekedar de pat dapat khat bha patu khmi lala judon ke bakum kani ke jaj ben riu ke lai bujli ne em yala ki blai wat ki bom jong ki blai ru henrai ki briu jonga ke lai bujli yala ka burom naka benta kata ka bomentoi tus ngau kendit hakani api ki beneng batu songser khai rem tulong ki bekenja ong utrai na baki brio jonga kilale arteli ki jing sniu kilale ndet yanga ku umpo liu ki baim pat kilashna yala di ki pukri ki bapai ki bomla pensa ujisu ulayathu baul ong haka ubrio baro ubadi nagani ka un seliang pat. Henrai unu ru bandi nagata ka ya kabangangan ayah Unom seliang lanu ru. Henrai kata ka ya kabangangan ayah Kanlong ha kapukri ka bakersoi. Sya kejeng bom jukut. Kata ka beriu kalong ha ko kenrat. To ay hangai kan ka Bangan seliang. Lemne wan syani bentong. Kini gilong ki bentan ke tin ke jong oblay tengelai oblay ke jing duai kumne oblay bok pa jing bahab neng iwan ke ban aingu yami ya ban kentiu ya gerteng ke bakhu ke jong me nak bentan ke ke por ke pame melapela ya ke bangin yo ya ke ban don hapo ne yeng ke bakhu ke bakentang ke jong me Dai sya oblay ke jingla ke jongi ya ka bangin kieu hapo na yeng ke bakhu ke jome kalong ke jingdon kalong namar ke jingdon rengkat ke jome ya ka bami atrai meladon kat ke jing ke jongi ke balang kesngi hagi ni kesngi ki benai kita yo ki benai ke belit no syakmat hoi dai sya oblay hapdeng ke jing ya lenti ke jongi lengba kini kesngi lengba ni ke por kalau dai yangi oblay beniat isibon ki oblay ke jing ke jongi Balesi oblay habangi adon kumni kum kabalang ki para bangi pi tapo jong kabalang ngidon oblay lagi jong ki jing siam lagi jong ki jing kendu aga jing ke jongi dan apren jongi oblay ki yo mat ya ki jing bah ki jing miat hagi yang ki sam ke jongi dan apren jongi oblay ki yo mat ya ki jing sausi ki jing kuslai ki jing pang ke jing sistem ki jing du no i ka ba ki ba thon pat sibun ki pat oblay ki jing ya kendu Balesi oblay ngia per iwe na iwe pat. Rea pedang jo kita kijing per kijing amat kijing kendu kijing oblay. Ngiwan ke ban kieu hapo kan yeng ke bakhu ke jume. Ya kaban wan ya kaban yathu ami atrai. Ya kaban wan oblay ban singap bat syashkor. Ya kaktin ke bakhu ke jume. Rengkat oblay kijing angnot kijongi. Ya kabangi oblay ngin yo sngau ke jubab. Halor kijing syam kijing kendu kijongi. Ni aingu imi atrai nak kaptani kapor. Oi malai don ringkat oblay balaka jong kabalang. Hagi sngi kipor keblet no baro. Hapdeng ki kam ki bon ruko ki bon. Oblay ke bakum kabalang gadon ban pendep. Kerpang nak kapta ki sekri kijong mi oblay. Nadu pastor ki demesan ki dekat ke kom di balang. Ki biai petelun ye ka kam kijong mi hang ni. Hala ka jongga balang oblay. Oh itu oblay nak kamta ki dekat baro. Ki seng baro ki badan hapo jongka oblay. Hala ka jongga benta oblay. Ya ka belap tenrong haki oblay. Ki don oblay ya ka jeng kesat. Kumruan penyak caprang oblay. Ya ni ka kam ka bakrau ka jongme. Ki baro oblay ki jing persang. Ki long ki jing persang ki batlot.
kum ki brio au blai rengai skem au blai mio I gadok nuot ke men siem au blai ya ka jing ang nuot ka jing rehem men siem au blai ka ban pentulun ya ka kam ka jong me ban ngai skem au blai belong ka bor ka jong me au blai ya ka ba me ma ai au blai ya ka jing start ka jing sem phang au blai ma ai ki ka bor au blai ya ka ban penya cha prang ya ka kam ka jong me dai cha au blai ha kum kan ka skiru ha bang idan ha po na yeng ka ba khoi ka ba kan tang ka jong me ngi ken mau ru au blai la ka jong ka district ya ka ba me au blai khat sau snem men shua au blai mila bu mila seng au blai ha kan ka chaka ha begini balang baru lai tali au blai ka balang pentarung kra ko flings pat ka balang lum siap ngio au blai ka ban pelong ya ka pentarung kra district dai sha au blai ha pedeng jong tinggi jingya lenti khat sau tali snem gele de ban ya ki jing e ki babon au blai pakum no benang la ya ka ban penya cha prang ni ka kam ka jong me dai sha au blai pedeng jong ka ta ka jing ka sa ka bakum ka district idon ya ka ban ya ka sa au blai na kam ta ka buram ka jong me mem cham la ino nilai ikir ku au blai na ka por se ka por kham tam au blai lengba ka mission ka bakum ka district ka don au blai ya ka ban ai au blai ya ka jing lap ya gospel ka jing pen ma sigi wei pat ki paraman siem ki bom sau thu ya ka ni ka tien ka bangingi kran au blai ngai scam ka long sa ka jing ku ka ba krau au blai bagi ta au blai ki kita bagani ka kam mission au blai kana ya cha prang ling bok sekri jong mi au blai u mission wa kan u bakum ka district la thung ngai scam au blai bani ka kam ka jong mi au blai hala ka jong ka jaka hang ni au blai kan pela au blai bagi paraman siem lagi wei pat kan hun jaj ban ri au blai kin yo ikalat au blai ka ban yo sko ya ka kubor ka jing pen ma bagi la au blai ban pediang ya mi kum u blai u ba em hi dwai ru au blai na ka ta la ka jong ka district oi ka jing pen kre ka jong kai ka ban te la ka jong ka ying district na ka ban ta ka jing pen ya ka kam hala ka jong ka district au blai ngai scam au blai ka ba mi mikir ku ya la ka jong ka district ki balang baro apo jong ka au blai Badan ka banta ka ba kraw tam oblay ya ka ban kersan ni ka kam tang bangi la ya ka ban pendap long apo kini kendiak teligis nam I dwai ru oblay na ka banta ki balang borok lai teli hala ka jong ka district isne ban kerku ya ki oblay o ki pra bangai bi baro na du ki hap ki baret thadu ba san ru kom jo oblay bagi nang pela ki ban yo ka ban sim jong ka ti ya ka ban sakru ya me ha ki sngi ki por baro si banta oblay ngi dwai ru oblay na ka banta ka jing em ka jongi oblay ka simet awai de sha oblay ngi em ni ski ki belong ki ski ki ba line oblay bagi jing ki bon ki benta jong jing ya lenti ka jongi ha ka jing em hang ni sla ba thai langi persyang oblay ya ka ban ya ban pensau ba ya ka teng ka ba khu ka jome re pedeng jong jing duna pedeng jing tlot ka jongi ki pre bon sien oblay ngiai laj no oblay na ka ta ka jing temu ka jing ang not ka bangi don re ngi ai ngo pat ba melong oblay wei wat yang ngi oblay pada duk ni ka por pa ni clip mat oblay me wat yangi ki breu ki ba me oblay me sngopa ya ka ban yo ka ban phai se me ya ka ban yo oblay ya ka ban pen bet ya ka la ka jong ka jing em oblay ban khnang oblay baling ba ka jing rap bar ka jing kersan bor ka jong me ni ai long oblay ki breu ka ba kham bha oblay na ko ka por se ko ka por ba binang la ro oblay ban ai ka jing ro ya ka teng ka ba khu ka jong me isne oblay mo kan ka sngi ba ro ko wei ka ni ka jing sa kri ka jong ni ka por oi ru oblay ya ka ni ka sngi ba ro ko wei oblay ki benta jong ji sekri ka bangidan ban pendep deng ba ka ski sim oblay jing dwai jing kot pat ka jong ni ka por ta ma ba trai ki lait ki let ya ben so si ka teng ka ba khu ka jong me ta bangi pat bangi kerpat ha ka teng non bor tam jo tra Jesu amen kan ka por pat kin yo sngo yaki jing pemana Maka belengkong kum kabalang ni priang sengba ya ka I pastor iti sulia I bela kloi ban priang ngali jik penbeja kabalang ya ban ai khubor ni ka janmir kam tam akali ka sngi belong sngi kerpang bangi kum ka balang ni ya berlaki ya kali ka district sulia kali ka janmir ublei undon kalem bat pi pastor ba kali khubor ka ba prince ai ka por ka long ublei un kerku ifi bat kicing pen bana
ka kini kalong kecing penmana kecing sang kentei kalong tang suai kini kecing sang bali nong keren kecing sang kong ilong ikong Sylvia Nadon ha kecing sang hindi service hapan torum kra akapor saubuji inong keren ilong iteman mesan HW Tham ha kecing sang ke senior Christian Endeavor Society la sibet akapor sausteng inong keren ilong imes joyti karbudon kecing sang dong kecing sang dong akapor rubuji long ha kecing sang lum siam mingi kecing sang dong kalong hayung tong ikong spolin lengkoi bali nong keren kecing sang ilong ikong biwalang ha kadong lum siap preng kecing sang kalong hayung tong ikong biskina kharfuli bali nong keren kecing sang ilong iteman masan SW Tham kecing sang dong ha lum siap sepngi kalong hayung tong ikong asusiang kini kayeng kadon hang tai ha San Mari hang tai ha kejan kejaka sajan jong kadong San Mari bali nong keren kecing sang ilong mastar binong steng ha kamit balang kata kalong ha ka arsau terik mulai besau ar hajar arsau nyo sngeuru ya ka subject kebaong kibriu ki bayai ne kilong ki bala bansyanya ya ka blaseng no rem na kitab Nehemia kelenong ka ba khatlai kedkhot ka ba khatlai ya ka bala pia nak sejong tiang ketim kecing yai ne ban polis dang baduai kini ka jeseng kelong dai Miss Jessica Rani bari nongkran yang ka subject inlong Master W Imli ka Bible study jong ka balang kelong ka majulong ka sngi toling ha ka por nyo baje ha ka ni ka sngi sajan kata ka ar punyo terik mulai besau ar hajar afsau ha ka jingeseng duai mit si sajan nong polis dang baduai long dai Mrs. Latidor Salah bal inong luwai hadian ilong Mrs. Anamon nong pot inong yatuk hana kan lingi siu tribe wan kita kalong haka arfra terik mulai besau arajar besau haka jingeseng basi ilong itemen masan ki marbajang inong keren haka arfra terik haka jingeseng jong kas JCS halang keding haka por nyo siteng ilong ikong biwalang bat hang ne hayeng maneh haka por nyo spua ilong Miss Lahun kar kongor kini kalong kecing betip nak kaliang kecing iseng kentei jong kebalang ba kecing belum yau kau mission kesedang belum nadu ke starik mulai besan ar hajar afsau badban penpoi syai finance secretary hasiwa ke lifeway tarik mulai besan lakerpat ya barok kilong yang jong para bengai isnge bahaban ya bu jingmut ya kani kebaan kendon ke isi writing competition ajar afsau belapan bet de kecing yesang jong kasih jantia persepirian sinot semngi afsau halor ke topik lakot ya pi ban penbiang ban penpriang ya ke kubor kecing pelim haki ni kisngi seisen ngan pulih ke topik kelong lakot ya pi ban penpriang ya ke kubor kecing pelim haki ni kisngi kecing don kam lag benta kini kilong sim benta kilong kumni harum kabadeng kong kadai banlong bakat frasnem seleng kabaar banto syai ka kerteng taki dakhe kapitalitar u lanika ka kedan pule kadai banlong ka kedan pule nanta ka basau ka kerteng ka balang bat ka district ka basan ka cingtho kelong hapo ka laispa san pho kentil ban penpoi yakini kicing tho sei secretary ji sang kentei lum siap presiden shot apo kalai pho terik ulai bakhandai ar hajar afsau ban on lum priang shu yaki ba penpoi dirpor kicing aingu ki bangalio ban lum hak khatsau terik ulai basau ar hajar afwai naki envelope sakibor balang bahalor kilong life ulai hajar nyos ba arfo ta envelope pon te yang mani kilong san hui hajar san spa kan lai po i envelope pon tit kan deu balang kilong tu po hajar aspa en yo po kicing aingu por sibaji kilong arfla hajar raspa en yo fly nang ta kicing aingu Sunday school kilong kasan hajar sispa sap fundai ta donation ke baningkong kilong ka wei nak sipo kilong la hajar sispa nang ta kabar ke iwei nak sipo kilong ar hajar tengka bat ki total baru ke bangilo banlum kini ka khasau terik mulai besau ajar fuai kelong arlang
nyos pa al tengka. Hakani kapor ngan yok ban lom kicing aingu. Ban hadin balayok ban lom kicing aingu ngan kerpat yai temen masan SW Tham isngeba ban tuai halor kimat biadai ban kicing tuai nang matagani ke district Sonli hakani ke sengi ban kumjuru hakaju kapor ban penkentang nang matag kicing aingu. Tongnya doai kukupa jengi bahabaneng ngidap daga jing semu imi atrai bomela penla yangi kumni kumupai lang ujong me bangin wan banyi seng lang hakani kapor hangni ka yeng ka bakantang ka jong me hoi atrai banyo sngowi ka katien jong me bangin yo ban ruai ban yero ya kateng ka jong me pada trying ay ngu ime bakum hakani ka sngiru sisa try nilayo ban jam ikini ki kat saut ligi snam kum ka pentora umkhra district meladon kat lam bat kani ka district haka bangingi dona try lembaki snam ki balaya baro ban me boleh lam try nadu kebasdang jongka mela penmi yaki syakri ki banya sim mela kejong ke benta bada try mela kerku yaka hadu kan ni kenrat banginyo ban pentri ki kam ki befer
ki bedai bat ki balang ki badan po kani ke district bat ngi aingu eme atrai ba ngila ban longkum ni ka bangilong da kijing ai bor ke jomi da kijing kerkhu ke jomi kijing pendap kijing penbiang ke jomi ki bupun ki liang la ngidang dei ke banyak sa chibun lembaki snam ki belalai try to isne banang kerkhu il ke jong ke district ke badan kini ki lightly ki balang hapo jongka ke balang penthorum khra ke balang golf links bat ke balang room siam ba try ki jing pentrai ye ki kam ba pher jong ke district la kalong ka be day bat ki kam ki ba snow bat ki balang ni bat ki kam ki ba snow bat ki bor balang ki ba sijrong ai ki jing start ai ki jing sempang ka bor ki jing ai ki jong mi ye wepi we nong kit kam wepi we de khot ha ka district kanran ki be don ka banta ka ba khrau ye ka ban pentul ni ka kam ki jong mi to de khuru kanran ye ki seng baro jong ka district kanran ki bhapo ka district ke jing seng jong ki long kami ke jing seng jong ki samlai ke penthoram khra district CE union hoit ke be snoru bat ke jong ki khna to de khu kanrat ikini ki seng jong ka district ru ba ke jing trai ila ke jong ka benta kanrat ke nyo ban penroi ker hai ye ka kam ke jong mi kham tam ha ka ban sakhi ye ka kerteng ke jong trai jisu bat ban pen klain ru ye ka jinglong man sim ha ki de khot jong ka district baro trying engu eme bu bamlai lam mi ka district ndu ka bastang jong ka bangindan kani ka jing itu pau ban don ka jing sakhi pedeng gitu ki bom nangi ka ktien ka jongi ki jet ban ri ki basong saudong jong kani ka district ka jongi hakipo ki put ki sam ki jong ka kanran ki ba don kam ban yo sngo ka ktien jomi lingba ka ktien ka bakila ban sngo thu ban nyaingu eme try bakani ka kam kala nang yan la penmi ye ka hindi service ka manlong kalat begitu ki bakwa manwan jingseng ban yo sngo ka ktien jomi da ka ktien ka bakila ban sngo thu bada try mele lam ka district ru ye ka ban pentri ka ni ka kam lingba mission worker limba ki wei pat ru ki sakri ki jomi bat kumjo ru try bamela penyo ru ye kalat bangin penbiang ye ki jingnan kam ki babun hakani ka kam ban ngi dap ta ki sungu ye meru try na benta kani ka yeng district ye ka ba me mena plilat bangin yo hangtai hoput usam jong ke balang penthorum khra ban yo ban sedang ban tei kani ka yeng try kini ki khandet por ki banwan ban yo try bangin penlong ye ki kam ki pa fer ki jingdan kam jaka district ka office bat ki we hakani ka jaka to de khu kanrat ye ka jing tei ye kani ka yeng ai boringi kum ki balang po ka district ki parabangit baro bangin la atrai bani seibor nakabanta ka bantai ye kani ka yeng district kerkhuru kanrat ki to ki badi ban pen ye ka benta ka badai ha ka jing tei ai ki ka jing start bat ka jing lam ka jomen rong sidong kanrat isnei ru kanrat to donran kat lam badi we to khot jong ka district ki parabungit baro hakini ki lightly ki balang banginang yo man sia matrai ban nyat ban me ban sakri me ha ka jingim ka jongi try ba ka jingbu jong me ka ni ka district hangnia penthorum khra bat ki saudong saukut ka jongka kanran kana long ka jingkr khu ki weipat ki paraman sim ki badan ha ka ni ka jaka try ha ka ni ka poru nyuan ban bu khmat jong me yakini ki jing ai ki barit try ki balong ki jingkr khu ki jong me ki jing im ka jongi kanran na ka benta ka kam jong ka district kanran try to kr khu pen kantang ki bikin long ki basai so namenta ka no ka benta
hakabaan sependan kami ki kenran nakabenta kejing penroi yaga kam kejumi nama ke distrik try to isneru bandan kat lamur lau syakri uban sesam yaga ketien ke bakhuat jungi haga ni kapor tepen kup tepen sle u kenran baka kebai pastor in sepen semua peneng jungi kena long sisya try ke boringi kan long try kejing besar badai mensim bangin mat ia kejing pentamai lembaga ketien ke bakhuat ke jametrai terus ngo kepai kini kejing kerpat jungi ni pani kini ke kerteng ke badan bottom kejung try bernong penembi jungi Jesus Christ amen. Ini penting di beruai kejeng ruai kebalai sepak khatway. Kejeng ruai kebalai sepak khatway. Ablai hame tang hame hi kadok not kajat hait. Melong kepukri kejeng suk. Nadin jar me pelat. Tinang do ngan umdi tang me melak pendap. Kipukri kepertai kipei yang kimla yarap. Berasal telik dekat kejeng ruai kebalai sepak khatway. Hamitang hamihi kadonot kajatai melong kapukri kajingsu najenjak mepelat tinang nungan omdi tang melapenda kipu krika birthday kipay yang akim layara kipu krika birthday kipay yang akim layara asli yang yaki ombaim hamiki yai kersoy ngawat kijingken syawboneng tehajan kilapoy batmen tada kasur temai banwi wajam ngalah uram you play ba ulai kajing pen hun yanga uram you play ba ulai kajing pen hun yanga yame ngayaro ruko try namarki kuslaihi kishi tamki babe yanga shabeban pen banri
ta boneng banga baju yo hân rê các tim làm mong trong mê yang tuệ nang kari hân rê các tim làm mong trong mê yang tuệ nang kari ablay hametan hamehi kamen sim kalahun bát sao trong keleng ayos ngau kip sa wababon melong kabenta trong ngatwai giha jarki berta baka jing yarokan wai haduki artaba baka jing yarokan wai haduki artaba. I pastor dong ba berengkat pat ngini kapor ki tenusan ki dekat ke komiti balang ki prabangai bi ej baro kenthei bat sinrang duduk ki hap ki berit ki samla kumju agam ni kong pen pau ju sungu yo blai bola penyo ingai ni galat ia ka berengkat pat pi kum ka balang ia kawan sekrilang ia kerteng ke bakhu ke jong u bar kum ke ni gasngi ke balong gasngi ke repang kum ke distrik ia kawan don rekat patpi ia kawan yesam ia ke kubor negak tin ke jong u blai desya mentasngi kum balong hang ni ha ka balang jongi do pentarung kra ngi don si pongut ki temesan oke nong serai nang ta kan thop ur khat kom ti balang ya bangem la bandon bang yang ni ru kalong kom ju hi kedau kalong ba ki don ki balang hen ki sngi ha kan ki sngi utrai ba ki don ki memorial service ha ka ba ki nong serai ki temesan ba kom ju khat kom ti balang ki le ya kam don kat ba ki ti balang ki ba pelong ya ki memorial service na kajing du no ya ki nong serai ki balang ki don ko sautli lightly ki balang ki ba don ki jara ki ni si but I temsan jong piru I don ko program hang the ka balang jongi I temsan khat sendi ngalong I omta si pinwan ngi aduna priu ha but ngarung enum don I latib I enum don don chani but yong ka ju hi pin le siap ru pin sa Italy ba chejrong ba bubun ki nong serai ru Yelet mi khmat ha bade ba kini je seng but kia tu je seng memorial service but ke long chi but aga bakum kini ka pon walam pleng jongi ki nong serai ya duna ri ai ngu pat na kam ta jong pi ki prang bi it bi la bin don kat ni pan ngapen pau ke jong songu ka kerpang na kam ta ka program committee ka bala ai pat engai ni ka lat ya kam don kat pat pi kum ka balang ban sam ya khubor ka tien ku jong oblai nam ta jong piki prawit it le si ka rukom kran ke jonga ne si kan khamlong pher kan diat
kan omlong kumbujulong ki weipat ki rukom kren haba kren iki sermon dani ya kini gunu kicunya tu kana nrei kani ka sgi ngas namar bangi ngi ken mau ya kani ka ya ka sgi utrai ke pekerpang nakam ta ka pnun kura desik ki kam ki jongka pat ngakwa ban ring jimut sya ka jingdon kam ya ka bangi kum ki para bangi bi ki balang apok desik pat kata ka jingdon kam golong ya ka bangi ngi don kam ya ka ban ti ya ki pukri nakamanta ka jing em ka jongi ka simet pat kum jur pukri nakamanta ki wei pat ka phang jung khubor ka ni ka no pai sing ka long ka jing ti ya ki pukri ka jing pen em ka jing ti ya ki pukri ka jing pen em ya ka bang la pen chong nong rim na ka kitab Genesis ka lenong ka ba at riu kitab Genesis ka lenong ba at riu ka dekhot ka ba khat phra bat ki kentien ki ba ong kum ni te u Isak wala phati biang ya kita ki pukri ya ki balala ya ti men hakisngi Abraham ukpa jong u na ba kita ki Filistia ki la setno ya ki ondala yam u Abraham bat ulabu ya ki ju ki keteng haki daki ba ukpa jong u ulala khot ya ki kini galong ka nongrim na ka tien ki jong oblai na ka benta ka jes lok han ka por ula phati biang ya kita ki pukri tengile hau blai jing dawai kumne au blai bok pa jing ba beneng yuan ni ka ban pau sai sien pat akhmat ka jing snei ka jong mi het ka kom kan ka por ya ba sin yo ban puson ya ka tien ka ba khu ka jong mi nama kata oblai rap kesan bor kam talo jong sekri na ka benta ka ni ka kubo jong aje selok nak tien ka ba khu ka jong mi bat kum juru oblai na ka benta jong ilang barok bengila pan penteli ki jingmut ber khat ka jong i ayu medan ban kren ling ba jong ni ka por sim oblai jing dawai jing khot kerpat ka jong i dawang ipan bangi kerpat ha ka tang nu bor tam jong tra Jesu amen nganum dati tan ni ka benta na ka tien jong oblai henrei ka ai ka bangila ban sol thu ang ni ka long ba ha ka ban kong u Abraham ha ba la rung sya ka ri ka bathmai sya ri kanan ka ba ble la ai ka long ka ba ulati ya ki pukri bakan ni ki pukri ki long na kamta ban ai na kamta ka jindon kam ki syakri ki jong u na ban ong ka jindon kam na kamta ki parabrio par kom juru ka jindon kam na kamta ki jingri ki jingdop pat kum juru ya ban ai na kamta ki jingthong ki jingtep paring so syai bala da don kini ki pukri kalong ka ba yu Abraham pat ka kenhon ka jong ki jingri ki jingdop baro ya ka ban la ban syong ban sa ha ka takri ka bathmai ten re hadin jong ka jing yap no jong Abraham long ba ki Filistia ki la hir thamai ka ni ka jaka ba on na ha ba ki hir thamai ka ni ka jaka long ba ki la pendap no kila penduk pendam no ya kita kitliu ketu ka ka khat san na tu ka lenong ongom ni namar kita ki pukri baro ha ya ki ba ki sakri ukpa jong u kilala yati men ha ki singi Abraham ukpa jong u kita ki Filistia kila ya set no ya ki pat kila pendap ya ki da ka kendau ken wa Isak hapreng jong kata ka loong la don ka nem sniu Wat Isak ulalek sakani ka jaga hapok kirar, baulai kendu yon usim Abimelek, ubalong usim, jong ke Filistia, ong to Aisak yang ngaban sak kan ke jaga. Kalau long ke jaga bala sinsyar ke Filistia, ong to Aisak yang ngaku menang wei sipor ni. Pakom tahu la syong la sak anta. Ba onda la syong la sak anta ulah I kita ki pukri Ki bau kpa jong lati menswa. Ti ma uru kenang ban pendap penbiang ke jingri jingdop long bola sedang. Ya kapan ti biang ya kini kipukri. Syukuran lingkot kendiat lada kata kajing don kam hakabede bat kajing kajing don kam kajong kibriu ya ka ba u Isak u hap ikaban ti biang hatu ngiju pai na hakabede bat ka ka bakan jaman sim pat na kam ta kajing majongi ngidon hang ni lai ti ki balang Hapo jonggani ke pentar amkra distrik
Bat kan dia long si utrai ban kan mau. Ya kejing sedang, kejing tung. Ya kan dia desik. Ya kabel tung hak khat praterik jong bulan April. Haus nem arjat si pau. Bat ngila ya khat sau tu lagi snem. Bat ngidon hak jaka kaba ngamun ong hak kejing hak ni ke area kaba kan dia desik kadon. Kalong jaka kaba pakah bah. Kaba idon kam bah. Panti yakini pukri Gi pai hak jeng dei briu ke jongi ngilong ki briu ngi don hak jaka ke ngi syong khlek bah. Dei tang kawe ke jaj ben riu. Dei tang para khasi. Reng idon ki area ke ngi syong khlek bah. Ba ta ka we dei pat ke jinglong para briu ke mlang sa lang. Bangidon ki wei pat ki jaj ben riu na ka wei pat ka rukom im ke jongki, rukom ngait ke jongki. Henry wat para mengiru ngi don ha ngi khle bah. Pakat ka jeng khle dei ke jeng khle. Mo ka nalor ke jeng khle jaj ben riu. Ngi don ro ka rukom im ke jongi ke jeng khle ak dei pat ka yok ka kot. Ngi khle bah ngi ngi dei batong tang ngi don bitang ka we ka mo ke jaka ban ong bah ni ki don ki briu tang ki bala nang la start ki bala trei ki kam office ni ki bala trei ki we pat ki kam ki ba bit babyang rengi em kan ke jaka ka ba ngi khle ru ak dei ka yok ka kot. Ngi em ni ki don ki briu nadu ki ba trei bala ki ba em tang ki ba kamai men step ki ba bam no damit. Pat ngi don ki briu ki ba don kerdan ki ba kraw. Nata ki jing hakikam ki jam jong ki ba bet ki ba biang. Pat ngi lon ru hakabukum ka jing long jing man jong ka poru. Hak dei bat kar kom em ki jongi ru hak ni ki sngi. Pat kham tam ki jing ka bakum ki khon samlang ya kendu. Hak ni ki sngi. Neki daw ki jing bom yo kam yo jam na ki we pat ki daw don ki bangop no hak ki we ki banta jong ka jing em ka jia lenti ki jong ki. Kham tam ni ki sngi ki por ka jing ngop hak ni jing di bo a ki ba sneu. Ki ba penjot no ya ka jing em ka jong ki ka ba simet. Ki ba penjot no ya ka yeng ka sem pat ki bon ra ru ke jing ma ke jing sao na ka banta ke em lang ka sa lang ngidon ha kum ka ni ke jing long jing man jong ka jaka la ni ala pan ong ka ni ke area jong ka district ka ngidon pat ka long ka jaka ka ba dan kam ba panti ya ki pukri jong ke jing pen em ki pra ba bi kum ong ka ba sedang haba kran ni ke jing kran ni ka por nga chukwa kwa aniat ban yalam jing mut ke je berkat ha ke dei bat abangi ong bangin ti ke pukri ke jing em ngin ye le chwa da bangi phai chwa kita ki pukri ki baladep ha ke menor bat abangi ong ki pukri ki baladep ha ke menor ke mut ke jing lenti jong ka balang ha ke jing ti ke pukri ni kan mau ka spas nem ke beningkong ha ka spas nem ke beningkong akapor ke bau tra Jesu don han slapar thai Bat kisenran ke jong, kapor kau tra Jesu laki no sebeneng, bat kisenran ke don hang ne hasla perthai. Kelong kapor hakaba ngilapat ong ba ka ya ke jing im ke jongi kibriu, la ne ke jing im jong kibriu tu kapor, la te la kum de ki an ki kanun. Bat kita de ki an ki jing kai, jong Moses ki jing kai jong kita ki temen kisan, ki bagi ki hak ban buat renti. Ya kita ki jing kai ban yo ya ka jing pen em. Pan kan mau ha gospel Matius kelnom khat sang khat ben kong ka balai. Ka ba kini ki Farisi kali ong yu tra Jesu ong balai begini ki sendran kem semula but ya kita ki traditions dan ni kita ki rukom le ka ba ki temen kisan ki lahi kai. Ka ba kedau syah ka long bai bagi don ki jing kai ki ba hab ban but knang ban yo ya ka jing pen em. Dan ngi puli gospel Matius kelnom khat san khat ka kong adu ka balai ngin sem ka tu long ki kini ki Farisi ki lawan hau Jesu nata ki ong balai bagi sendran bagi ringkang ngir kom pateng la pateng jong ki temen basan hajing sya ki temen kisan elders te kata kalau ke jengkeli ke bagi keli utra Jesu kamu mot ka thau ni bagi tu spas nem ka kong kalau ka spas nem begini ki ain kanun ki long tama ki lahat ki lenti ban yo ka jing pen em Rai deh kum kan ke spas nempat. Dah ke jengwan ke jong utra Jesu. Dah ke jehi kai ke jong u. Lati ya ke wei ke pukri
jong ka jing pen im om dei shu halor jong ki an ki kanun henrei halor jong ka jing ai ka jong ublei utra Yesu gospel Yohanes kelenong ka baning kong khot hen nyo ong kum ne na bai ka hukum la ai do Moses henrei ka jing ai bat ka jing sha kilawan dau Yesu Kris ban am tang isiam ka ni ka spa asnem ka baki sedang ban kiti ya ka wei ka pukri jong ka jing pen im bagata kalong halo jong ka jing ai bat ka jing sha ka spa asnem ka ba ar ka ba lai bat ka ba sau ka ba long na du ka spa asnem ka ba chispa ter hadu ka snem ka ba sau spa khandai pukundai ka mut ka jing ya lenti ka ba san spa asnem pada kan ka spa asnem don tang wei na ki senran ka jong tra Yesu ubadon na pedeng ki khat arngut bau tau dei u Yohanes uni udang im ha kan ka spa asnem lani ni ka spa asnem ka ba ar bat ka ka por ka ba ula sya ban penrengkang par pat cete cekadol nong hapat temas bat deng ba jong kini ki jong kan ka hapren jong kini san spa telegisnem ni sakhiru isibon ki ege cingkela ha ka bade ba ki kepatemen ki kepa jong ka balang ki sedang ban ti ya ki pukri jong ka jingpen im ling ba jong ki san spa telegisnem kimi ki kepa jong ka balang kum ki jong u Irenaeus u Athanasius u balang bishop jong Alexandria nang ta Ignatius jong Antioch nang ta Polycarp u balang bishop jong Smyrna ki basdang ban pen sapriang bat banti ya ka jong jing pen im lani ki pukri jong jing pen im bat deh kan ka spa bat deh kini ki san spa telisnem ba la pediang ru ya kan ka ketien ke jong oblai la pediang ya kin reu pun reu teliki kitab balong ka ketien ke jong oblai ikan mau ya ka council ka balong hipo house name lai spa kan dai pulai bat hapo kate house name lai spa kan dai pinyo ka ba kilarai ban pediang no badon reu pun reu teliki kitab ha kan ka Bible lani ka ketien ke jong oblai but kalau ngapor baka balang gas lang ban san pa bat galasan ru bat kadai kapor ru apreng jo kata jing san jo ke jek sa jong ka balang ka jong ka balang tu kapor kadai kapor ka bakar ka banya ling ba jong ke jing bani kan mau ke jing ka bagi kendu hatu kapor ri kolong ya ke jing sensyar jong ki pat sarum bat bagi para banget lan ki Kristan hatu kapor kimla ban mani yo blai henrei ki dai ban mani yau kaisar kum ubleng. Pada bakum kini kapor, ngilak ban sakiang tu bakum ki Kristana tu kapor, ki kepa jong kapalang tu kapor, ki sedang ban kiti ya ki pukri jong jing pen im, ke pukri jong jing Aisyah hapdeng jong jing ke pukri jong jing long slur banyai ne, bat ke pukri jong jing scam banyalap ban penna, bat dek bakum tak kapor. Kabaki ki yang scam la ka himarum ko ong kaisar ulong utrai ulong ublei jongki henrei ki yang scam bau Yesu Kris ulong utrai ta de jing kabaki ya kendu henrei hakat juk ka spa hajuk ka juk ka por jongki ni san spa telegisnem yim la ban len pat ya ka jing sisha hakawei pat ka benta jong ka balang bagata ka jing sha ba preng jo ta jing kabaki ha banyai ling ba kawan kapor jong jing kemen kawan kapor jong jing kermen hadien belawai no jong jing sensyar jong kiti patsha ki balong ki ba persya ya kan niam Kristan kom patsha nero bat ki wei laong balawan ke jing sensyar jong patsha Constantine palu ne patsha pat ulalong Kristan pa ondah ulalong Kristan u ai pat ke jing pen mena ba baro ki badan hapok ka himarum kidai ban long Kristan, bat kaniam Kristan ketika state religion, ketika official religion. Hoi galong ke jingkemen, Henry hakawai pat kabanta pat. Lada pai saya tu ke history situ ke menor jong san spas, jong kenika san spa teligi snem, bat kam tam ke spa snem ke pasau. Insya mang tu pat ba kabalang ru tu ke por pat kesedang banroy. Henry kaya per pat nakajing sedang banroy ha kaspas nem ka baningkong.
Kabagi kajing roh itu kepo kapas fasnem kemeningkong ki priang kilong Kristen hakata kajing sautu ya kajong ki ya kajing ai kajong ublay. Tapi pulia bahagi history. Kaniam Kristen itu kepor kasdang ban roy. Tabakam dei bakar roy. Halor kanong rim jong kajing ai. Nrei ka roy halor kanong rim daka white long. Hiar thma job thma pelong Kristen. Bawa pun kiberiu kislah shulong Kristen namar balasupan bor yaki. Bagum tahu we ni kinong tho ongom ni. Many become church members, but few were actual disciples of Christ. Dan bon kibelai long Kristen kelong kita khot jaga balang tu kepot. Henry kiduna bah kibalong kita kinong but basisya kijong ukris. Kejisya kalong waktu kepot kimban si balong Kristen tang menyo mentoi nak hima. Abang akan mau itu ke spasnem. Ngai ciu i berngut berngat ru ikan ke spasnem ke jongi ke bengiak lingba. Tak akan mau itu ke snem san spasnem itu ke hakat ke snem ke menshwa itu ke spasnem ke basau, ke spasnem ke basan, ke spasnem ke banriu. Jong jing sedang klain ke balang Kristen ke pot. Ikan mau ke crusade bakum ta terter. Ke jingjar thma, ban job thma, ban pelong Kristen. Ngai ciu berngut berngat ru ya ke bor kan ke sengiru pat omdei ke bor ban pelong Kristen ndei ke bor ban pengelah syakui pat ke kenhun niam ke bai kitab ya long serim ki rukom approach pat ke tugas pasnem ke tugas pasnem ke banriu men ba ke balang Kristen ke yeng rasong atau ke bor to ken swatang ta ngetrangi sauthu ngandam ngam jeliu than ni kata ini apai ke pasnem ke ba san hadu kaspa snem kaba khan riu kamut nandu kasnem kaba saus pa terter hadu kasnem kaba syajar san spa khandai kundai kaba long kumba syajar aspa telgi snem hakini syajar aspa telgi snem kaba lang kala nang san hendra kejing nang san kam chumlalong halor kejing start blai hakaspa snem kaba san da kawai lam nang ni syat nang tu syakmat pat hadu kaspa snem kaba khat hadu kaspa snem kaba khan riu kaba lang kala roi Henry kam simla roy pat kajing san kajong ka kam simla long pat kajing start blay. Ben ban ngila ban syem hang tu. Ba kajing roy jong ka balang, kajing san jong ka balang tu. Kelong hagar kom kajing start la pensong ngila ban ong kelong kajing start briu. Kani ka pau. Hagar kom sensyar balang. Hagar kom penyat balang hatu ka por. Ka balang ka besule don bor. Ka don kajing adai ka bacan apa deng ka balang. Bat kebor sensyar balong he aga balang hab ide bat balong he aga bor sensyar balong he aga bor sensyar wahab ide bat kabalang dei kabalang ka batung pat sya dei pat sya batung yo he jong kabalang bat kalong kecing e kalong ka balang nomor ba kalong kecing dei ka bajan apa deng ka balang bat kebor sensyar ki badon ha kabor ki khamle don bor badang teng kabalang ru ka ban skap jar ban kebom bom lot ban ang sikentien ru lada kata kabor sensyar kale ikan unu kabor don bor ka jongka ka nyon ben ki baduk ki besuk ka bapen kiu ya khajana bat ki wei kabalang ka skap jar kamnut ban ong yesu balada ong ukli jong kabalang uhab ban hab weng no ukli balang hab thung no da wei pat ban long ukli jong kabalang kalau nggak por sisya, kebalang gasan, tapi gasan agar kom agak jeng peniat, bagian peniat beriu baik. Bat kalau baik tang itu akan nong rem, jong kecingnya day, jong ukli lani kikli jong kebalang, bat ukli lani kikli nong sensyar. Apa kong kini kepor? Kalau kebangin aingu yo belai bat, badai hakas pak snem kebakan riu bat. Bawi umi uwe usyakri jong ublay baru tahu dari Martin Luther pada kalai poetrik jong otobar jong snem khat san spa khat nyo long ulata ka jingkhang ka yeng mani po Wittenberg po Germany ya ki khandai pesan teli ki thesis ki ba kedo persya ya ka jingle jong ka balang hatu ka por pa nani ka sami ki Protestan bat nang ta pat halor jong kata ka doktrin ke jong u halor jong kata ka jihikai ke jong u
kabau uyalap lani upen kesan itu kapor lani ubatai upen syai itu kapor kalong justification by faith. Justification by faith. Lani kecing pen kesan dak kecing ngait. Dai dak kecing le. Dai ka bapi phap ai pisa banio ban ma biki pop dai ka bapi phap ban ai pisa bahkan ni kamen sim jong kita gibaying basam jong pi gibelayap kin sakiyo no chapeneng. Dai ka bapi hap siu si bon kecing siu ikanya ki babon cakapalang. Ki balong kecing ban ben ki beduk ki besuk. Bapila banyo kecing pen em. Ong Umar Tin Luther. Kini baru kimia dai kecing kai jo kaktin ke jong ublai. Ong balapan kesan yang ni dak kecingit. Padai nang ni bahasa mi kekenhon Protestan. Ban yele persya, ban penpau persya. Ya kecing kai jong kabalang Roman Katolik itu kapon, kabalang ke Citelup hatu kapon. Pan tu sedang ban mi sekitu ki weipat ki riu Champagne ha kaktin ke jong ublai, ki nong yalam, kemudian John Calvin pat ki weipat. Pandang ni suki pat. Kabalang sedang ban mi kiken hon balang pan ngiso kum ki khot jang balang persterian es ko pan yethu on pi het ne kapor ba ka balang persterian ka baning kong kedai ka balang persterian apa Scotland haka snem khatsan spa an rupo haka jing yalam ke jong John Knox pat kai bangila bani i kan ya ka pukri jong jing pen ka batla ti ne kapor kalong ba Martin Luther upai biang spa snem ka baning kong Jaka spa snem ka baningkong ulit ti biang ya kapukri jong jing pen em jong spa snem ka baningkong. Kapukri jong jing pen em jong spa snem ka baningkong kalong bait halor ka jing ai ka jong ublay ka jing ai ka jong Jesus Christ pon pen em. Kisenran ha bakile yalap. Yalap. Awu trai sulo kiyo no sabneng bakila ka bor jong mensim bakui kiyo amat ka bor jong mensim bakui ban yeng ban yalap yalap. Halor jong ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai. Kecing pen MA, halor kadang pernah halor lum kalbari. Kelas sedang banjak no, daki spak snem, daki hajar snem. Padai ka por jong Martin Luther pat, bos sedang ban ti biang, ya taka pukuri Halor kabedai bat ka pukuri jong kecing IA. Tonge pai kendiat pat hadian jong Martin Luther, ka spak snem ka bakat riu, o ka spak snem ka bakat nyau. Nado kasnem sia janrus pa terter, hadu kasnem sia janrus pa kendai pukendai. Kepada ka spa snem ka bakat nyau. Bat kani ka spa snem kalong ki ka bangin ken mau. Ya way na kinong sensyar jong ka ribelat King James Ian James. Ubaning kong palaong bauniu lapin kelai ka ketien ka jong ublay. Ka bangi khot kita ka King James version. Pat ngila ban siam lingkot ni ka spa snem kalong. Baka jing ti biang ya kapukri jong ka jing tip ka jing puli ya ka ktien ka jong ublay ka spa snem ka bakat prana do ka snem sejar news pa terter do sejar news pa kendai kalong ka spa snem ka basaki ya ka jing kersiu ya ka balang ya ka ban let yalam let biang ti biang ka pukri jong ka jing pen jong ka jing yalap ka spa snem ka bah sedang ba ki jong ka balang tu kapor ki syakri ki jong ublay tu kapor ki yeng ya ka ban let yalap keleng hane kapor ki mi kum jong William Tennant ki mi Jonathan Edward nang ta ki mi jong Charles Wesley John Wesley bat ki wei ki ban let yalap keleng keri Amerika bat keri Europe bat kan ki jeng yalap kanang penki kanang peniar ka balang ya ka mensim jong ka jeng yalap kalong ka spasnem ka jeng yalap ka khalain ba ngila ong bala jutho ya kan kata ka great awakening ka baki ki yang ya ka ban yalap keleng bat kani ka spas kani ka jing ki emensim ka spasnem ka khat nyo kara ka spasnem ka khat pra na ka snem sejar nyo spa terter sejar nyo spa khandai terter kara abyang itu ka mensim ka spasnem ka khat khandai kamar ka snem sejar praspa terter hadu ka snem sejar praspa khandai kani ka jing persat mensim jing yo mensim ikan mau badai kani ka spa snem hiru ba ka kubor ka jong ka jing pen kawan ban yu kejat hari ni rilom kasih ke jongi de ka spa snem babon ki mission society laseng
Berkawai ni mission society ke belaseng. Kebelawan ban yuk kejat hani rilum kasih. Kedai lingba jong ka balang kemiang ti Port Wales. Lingba ka Calvinistic Methodist. Bagi wan ni ban yalap lingba u Thomas Jones. Ban yuk kejat hani rilum kasih jongi. Haka arpo atrik ujun. Kat praspa sapuwe. Padai nadu kan ni kespa asnem. Balati ya ka pukri jong jingpen hang ni hari rilum kasih ba ye jongi. Bat nang ni kaspa snem ka ni kasnem ka sejar praspa sapuwe. Kabalang sedang banyar, kelas sedang ban sutiet, kelas sedang banyar, kiwei pat ki benta jong hari kasih. Kaspa snem ka ba arpo, adu kasnem sejar kendai spa terter. Kalau kawei naga spa snem ka ba pin phomot phomat, ya kabalang Kristen haka pertehi barok kawei. Baka takalong ka revival ka ba krautam kalaja ka ni spa snem. Ikan mau ke revival ke belas sedang Harry Wales hapo England. Bat kabla ki Harry Wales hagis nem khat kendai spa sa hadu khat kendai spa pra. Lingba u Ivan Roberts bat kaniga revival kawan ru ban poi ceduk kini rilum kasih ba ke jongi. Ka spa snem ke ba arkuwe ngadu ka snem arajar hadu menta arajar husau. Kalau ka spa snem ka ba sedang jong ni spa snem ngiu amat ya sibon ki jingkemen ka jing im kejongi kum ki banget. Ke arajaran riu kalau nggak senem, ke balapin peluk, ya kemen sim, jongi banget. Hagi balang ki baper hani rilum kasih be ke jongi. Kemen sim jong jing it, ya kemen syakri ya oblay. Kemen sim jong jing it, iban ya kit ya ba ke kam ke jong oblay. Kemen sim jong jing it, banlet ya kemen yalam. Henry Hadin juga ni kesnap arajan rio. Kita kipukri bahar okhot kiba sedang ban pendap biang lani ban ti biang hak kesnap arajan rio. Begini kipukri ki sedang ban nang terkong. Ban ngidon hak ni kesnap araj hauni usnap arajar arpusau. Ngidon hapdeng jong jinglong jingman. Jong kan keperteng. Jong ka jing ka jong ikum ki banget. Walau ngidan hapdeng jonggi jing ki babon ki bakiar saudong yangi. Henry kelong kapor pat kabale si ngilaban ong kabagi ngo bangidang don ha kejeli jong kasuk kasai comfort zone. Kabangim ngo kuslai Kabangim ngo kuslai ngim ngo kuslai la dia. Ngiso bangibit ngibiang lut. Ngim dadon kamtan. Henry habakum kata kapor, ngisyam yala dia, kumong Jeremia, bangi ngila kelet yaki umpok liu ke baim, bat ngila sna yala dia kipukri ke bapai, kibomla pensa syu. Bat alat kalong kabakum kata kerkom ke jongi kum kibanget. Atau kumno kay ngila pat ban saki ya ukres. Hapdeng jong ke jaga ka bangingi syong isa. Magata ki perang beit kalong ka jingkot yang ai pi ni kapor. Komba u Isak ulai ka ban ti biang ye ki pukri ki ba ukpa ulale. Kalong jipen kan mau yang ai pi ni ka jan miet tu ya ka bangi ngin lej pai biang ban ti ya ki pukri Ki ba ki pa jong ka balang menor ki lati. Na kapor sekapor. Hakirukom kiba per. Lesi ngila ban syam jing kumbalong uni u Isak habos dang ban ti. Yaki pukri Ladang ipai sedang ban ti ki pukri do Isak udon yaki jing kiba uya kendo. Kabaning kong kabo Isak uya kendo ka jing persang jing ban ti yaki pukri rapi puli dekat kaba khat sau jong to kalonong kalong ka jing bisni. Ong to khat nama lodon ru kaspa diken hun lang brot bar kaspa diken hun masi bar ki syakri senrang batrai lengkha babon kat baki Filistia ki lebe bisni ya u. Kawai kabau ya kendo ki jing kalong ka jing bisni. Ulati ya kapung henroi kan ki jing bisni ka pelong ya kini ki Filistia ban pendap no daka kendau. Mantap no daka kendau.
ya kan ni ke pukri. Berapa ngam da ong bawan tap ya kendo da ke wei pat. Henry ngala ban ong. Ba kidon ki bor jangan ke pertai. Ki balong ka dur jong ke Filistia. Ki bawan hagir kom ba pher. Ban sedang ban tap no. Ya kita ki pukri ki bangingi persyang kan gesi. Lani kiba tap no, lani kiba pelong terkong no, iki pukri ke jongi ni gesi. Ngamlah pan batai ke itik Filistian dan ki Filistia. Kiba kanglat, bat kiba wan ban penduk pendam no. Kawai pat, kejinglong ka bangilak ban sotu ni om tang kibor ban abar kiba wan ban kang no ban pendap no pukri ke jongim. Henry kede kejinglong ru ke jongi kibrio. Balarangi ngidon kan kejinglong bisni kalong kawai kadau ka pendengat no ka Kejing bom ya long kawai. Kejing bisni iwei pat. Ngikan mahu ke baja kun sarong auria. Kejing bisni ka penduk lat no ikiwei ban yo amat kejing penem. Ke baja itu kun sarong auria onda bu kun sarong auria lawan pai si. Tuhan men la bisni. Tuhan men la bitar. Barkan kejing bitar jong men kejing bisni ke jong men ke bau bisni namat bau kupa ulah peniap itu ke masih ibasngat ulah kawai ke bahe. Kapan ikut maka kanglat no. Ya kata ka jong kejing penem bakan lej sawai. Bau ni upara jong unyu amat kejing penem. Kani kawai kadi ka kongsan hi ka ba ngam dakwa ban ngam jeliu bahan ka por. Henry ka bangingin sotu hi. Bakan ni kadi kawai kadi ka ba hakmat do ya. Ka ba kanglat. Ka bor ka banapo ka ba kanglat. Ika banti ika jong kejing penem. Ka ba arpat ka bangla ban ingin puli baik ka usdang ban Isak usdang ban ti biang sa kawai pat ka thliu ladangi puli ka khot ba ka kendai arpo. Ka ika ba jang tu la dau ti kan bau ti kan ka thliu pat. Kami kejing ya keja. Kejing bom ya song thu jing mot. Sa puli hi ngan puli tu khot. Khat kendai arpo lanong ka ba atun reu Genesis pensacem ka don kejing ya keja. Ban si hap het no nang tu ka jaka. No ya ka tuka. Pung ya ke pukri. Nang ta ulej pat banti sakwai pat ke pukri. Puli ka khot arpo wei ke pukri ka balai ka sedang banti biang. Olau sedang banti biang kan ke wei pukri ru. Bala ong bola ai kerteng kan ke pukri. Ka sitna. Hang ni ru kalawan kecingnya kajab ya. Bat ka kerteng ke bau ai sit na kalong. Kecing pensoi jong soita. Lai teli ki basdang ki balong ki jing khanglat banti ke pukri jong kecing em. Kecing bisni kecingnya kaja bat kecing pensoi kecingnya jong bomman jong soita. Repot ang kita uni Isak sumla sange akabati ke pung laong lati pat ke pukri ke basau uli ke dekat baat puar bau la ai ke teng ke pukri ke jingkelot ke pukri jong ke jingkelot pat de ke pukri laong la ai ke teng ke pukri jong ke jingkelot namar bahagan ni ke pukri anda uladap ban ke balong ke pukri ke balaj na ke jingya keja. Badian pat jong kata pat ulap abolau ti ini ke pukri kelong sisa ke pukri ke baai ya ke jing kersan nak ke baai balong ke jing kersan nak bentar ke jing ri jing dop bagi kita ke badan kam ya ka nak tahu ti sakawai pat ke pukri pat ke khot ar pulai ter pinsiam hang tu bola ti ya ke pukri ke basan ke pukri ke basan. Ngisya bang ni kepukri ke basau kalau biang, nreu ti biang pat sakawai pat kepukri ke basan. Bagai ke balak ban nyetu ban ongnya pi ke por kalong, ke baningkong. Kabangi kum kita khot jangka balang, kita khot jangka distrik, ngidai ban ti biang ki pukri ke jeng em. Da bangi pai sekis pas nem kiba mensua ke pukri jangka jeng ai, ke pukri jangka jeng yasuk, ke pukri jangka jeng kelut. Bagi dia kan mau hirup pat. Bahap pedang juga tak jeng persang ke jongi pengenti ya kita ki pukuri
Kadon kamu yang ini, ban ken mau, bagi don kibor, kibelek persyak, ban pendam ya kita pukuri Kabangi ngihap ban husiat, ngihap ban weng. Kenang bangilak ban bakita ki pukuri ki bangi kum kit khot trong kabalang hang ni kum ke distrik. Kita pukuri ken long chicha ki pukar soi balong kecing pesan nak menta jong isimet pat nak menta ki wei pat. Nama kata kum ki bangai bangilak ban ti kita pukuri ke balat ke bangi weng serut ke jing bisni, ngi weng serut ke jing kaja, ngi sumar bahaya le. Hagi jing pensoi ke jong boman klempep ngin yo ya kita ke pukuri ko baong isaya namar kata de jing song kemen pentang na ki pukuri ke jing pen na ki pukuri jong ke jing pen berapa iit habang ye keren sapang ni jing pukuri jong jing pen habang ila banti ya pukuri jong jing pen kam dei batang siti senti la long bai puli bah ke tin jong boleh habai dei ke jing ti ya pukuri ke jing pen Hot ngilaban ong bat teng ngiso ba kata kajing ti ke pukuri jong kajing pen kede bitang menor ngiladep ti habang ngilap priang Yesus Kristus ngilai omat ya ta pukuri jong kajing pen ba kata kam long ga bakala henrei kam le ban kut tang ta ong upol kum ne namar kajing ai la pen ya phi da kajing ngat ken kata ru na phi henrei na kajing ai ublei dai phai chini kede bat kam menor kajing ai kajing ublei ka ba ti yang pukuri ke jeng pen nakam ta jongi henry upol wong su pat haka siti ke bening kong cikinong koren kelenong bening kong dekat pra ong ne bamangi ki belayo laj kading pna kelong kedor ublai mangi ki balayo laj tadangi phai bhang ni ka kedoi ka menta mangi ki balayo laj kamu mangi ki belayo laj nginang dei su banti ke pukuri ke jeng ladang ya keren sepang ke pukuri jeng ke bede simet bi bat ngi Idan kamban ti cucu. Nama kata ngilak masuk tu ni. Apa ya deh ke pukri jong kecing kam deh ke bangi suti tang senti labiang. Mereka dan kami yang iban nyaiti nak kapor sekapor. Pada cucu upol. Apa ukuran sepang ke pukri jong kecing ngilak masuk tu. Wong kum ni bakam deh tang ya kamentaru. Kadeiru ya kalasai. Hagi siti sikinong rum kelanong khat lai khat wei wong kum ni. Namar mentah ke cipen ka kam hajan yang ya kaba menbang langit. Namar mentah kajing pen ka kham hajan yangi ka pukuri jong kajing pen kam de ka bangi layo men ho ngilap priang bangi so layo men sha menor kajing ai ka jong blai mentah bau ong ka kham jan kajing pen kalong ya kaban sawan kamut kani ka pukuri jong kajing pen kalong ka bayai trei lani ka bangi hap banang yai ti si yai ti ya ka na ka por sa ka por kenang bakata ka kenang bakata ka kan yai gersoi bat bangila bandi ya ka nakapor syakapor dai syaki para bangi phang syaki jeng dei kajing ti yakani ka pukuri jong kajing kalong ka bae cisya damar pedang jong kata kajing lenti ka jongi don sibon kajing ki bangi kendu kombolong isak u kendu nakapor syakapor henrei ka bapen kan mau yangi kalong badon kabor ka pana selendet kabala banyarap yangi ban kersan bor yangi bamangi ngila ban yaiti ya kita ke pukuri ke jeng wada pedeng jong kita ke jeng ki babon bakata kalong bamanga mapihi ngi pai ne chauta ubolong uten rai jong kata ke pukuri ke jeng ke jeng yaiti ke pukuri ke jeng oh kalong ke jeng persang ke jongi ka bangi wan ke yeng ke jong oblei ka bangi puli ke keting ke jong oblei ka bangi doai ka bangi persang ban syakri ling bagi jing ai jongi la kino ki penta jong jing syakri ka bangi don ndre ba deng jong kita ki bangi ngi persang ban ti e pukuri ke jing ka ba kong santam ka ba long ka bor pat ya kita ki bangi sedang ban ti ka long ka bangi ngi yo mat na la ning ya kendu na ya uta uten rai jong ka pukuri jong ka jing ong isaya ong keting ke jong oblei haga siti se haga gospel yones kelenong ke khat sa o kelenong ke ba kelenong ke sa wong kum ne
Henry unu bandi na taka ya kabangangan ayau om seliang lanu Henry kataka ya kabangan ayau kan long hau kapukri ka kapakersoi siya ka im ka bom jukut ki pramai biit ling bagan ni kubor dengan kecanmit abang ipersyang i kabanti ya ki pukri jong ke pen im kabaning kong nakamta jongi simet pat nakamta ki wei pat ki badan saudong jongi ngidemen kan mau badan lai teli ki bangi hap ban kiar bangi lak banti ite ke pukri bagata kalong kebakiar kejing bisni kejing ya kaja bat kejing sumar na kejing pensoi kejong peman dai tang na kabangila ban le kata kapela engi bangila ban ti ya kita kipukri jong kejing im na kamta kejing im kabagan zaman sim kejong isimet bat kum juru na kamta ki we ong isaya hakmi utrai ulong kejing pen im jonga ngan syania bat ngan siap tieng Nemar utrai Jehova ulong kabor bat kejing ruai jonga belalong ru kejing pen im jonga ublei na kamta kaburom jong amen. Ini soalang dah punya ruai kejeng ruai ke basau spa sapusan kejeng ruai ke basau spa sapusan lam yanga atrai Jehova pilgrim lingba ke perthai nganga telot mami tu aibor ten yanga deketi isnai kat banga im the athe lajing ai perhadian juga dengan kejeng ruai kerpat itu mesan elnong sit Inbu jing duai lengkot dah kabenta ke kubur belawan skau ni kapor bat kumjuru ban pelait dah kejingirku penuai kejing ruai basau spa sapusan lam yanga atrai Jehovah Pilgrimling baka pertay ngangat lot mametu ay por tinyanga dakti isnay kat bangaim kat bangaim te ate lajing ai kat bangaim kat bangaim te ate lajing ai ngan di ka kajing em lei ngan sliang shu ai ngan bam nama na gospel bat nuku kajing emru kat bangaim kat bangaim nganom ngan sliang shu kat bangaim kat bangaim ngan sliang shu andap hoy harut wa Jordan shifting what I can want ling bajing at helong itrem Jesuan mame bantan hallelujah
Nyo bane wai. Isongo ya ma blai ma ai gane ka por ka bakodor. Ma penyo ya gane ka jing shakriya blai ka ban long chi sha ka banta ka bakrau. Bantai ya la ka jong ka district. Bantai ya la ka jong ka balang. Bantai ya ki ma ka jong ma. Ngi twai he blai ba ro ki bantai ya ka bang ya man pendep ling ba jong ka ka por. Ki long ki banta ki bakrau chi sha blai. Ma ma ya man pen sle ya ki. Ba ki long ki banta ban yalam yangi ban yo I ki jing sha ba kraw baro misha yangi hablei ma yangi ka lat ka ba kodor bangin ti yen ki pukri jong ka jing pen em yarap yangi wei ngin twai ngin wat ya ka bohar ka jong ma hang no me bu yangi bangin ti ya ki pukri jong ka jing pen em Balada mangau berdwai, mangi berok kita berdwai ni kapor, ngempat syam la syam ya kena kapukri kajing penem, yarap nginam penslam ngin wat ya ka, nginti ya ka kapor kababiang, namar meblay mebu ya kisngi kijangi, katkum kaya kajang ma, menakurku baro ya kena kajing kajangi, kum ke distrik, abangi persyang banra ya kalama ka gospel kajang ma. Ai ngin ngau ya ka jingkhot ka jama bang ngin sedang banti ya kini ku pukri jong ka jing pen em ling ba jong ka por ngipan ya ka jengai kepada biang jong no prim beit jong Jesus Christ ka ji ba pla ka jong play na bam jukot renggat ka jeng slok ba jeng hon ka jong men sembakot kini ka jeng ku laiway kini yo ban jong gerpang bat kini kam ka jong ma blai ba mabu ya ka district Kiktin jong kijik pen em ka bang yos ngau lengba kiktin ka ba em ka jang ma Shankar pangru syakri bakurdor ban yai la chisha ban yai tei ban yara ya kalama ka gospel ka jang ma upat lang buyar hapo jong ka balang satlak jong ka perthairu naduk ka klemat syaduk ke arta bam cukutru amen